Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lone So Po Shillong. Wan ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. UMG Kharshan Lor kum uway ni kisamla rangba ha ka them ribhoy ha ka khat pratrik unopra 8000 arpo ulapun kup burom ya usamla Anthony's im ubalalong ulado ban yora ya ka nam job ha ka lempung yakura kabala tip kum ka Matrix Fight Night kabalalong hanong ba Dubai dang hegini ki khendiat sngi baladem uba MG Kharshan Lor uba dairu utrai jong ka Raindrop Restaurant bat ka MG Project kum ka jing burom ya usamla Anthony's im na lor ka jing pun kup burom de ki sentiu ula ais ngau bharu de ka song pisa ka ba shipho jar tengka kum ka jing kershan yo une usamla ba undang yai kiu shaprang ha ka jing im jong u hakisngi kipor ki bandang wan ha ka ni kasngi la sakhilang ru da uba chorus uba dairu u coach jong usamla Anthony's imle te na keleng jonga ngaso ya mungwi lagi samarang ba jong dong boy aba kita ni kena jengi tiba mi sekemat kebon rai borom jongka distrik badu jongka jelai berapa we te kum ngajin penselur bagi jeng ai mesin ya kisamla jongka distrik jengi te ngala khot mentak si dan ya som disa ko restoran jonga baru ban ais mha jadi ai baru ko jatuka kum ngajin sem jeng kesan lam ya kajing krei jengi sistem ini bagi ai mesin ni Panan ni sekemat sedang lak pani lak kai bhai sim tak ikit klik dah pan nang ora susu ikan nam borom jongka distrik hi berapa we te hari tu ke poru nak keleng jonga ngaso ban ai musim lang ru ye borak ki kon samna sang gadong di bhoi kebrang don hakalenti kum kalenti jong ba samla Anthony mo ba kiru ki ha ban sini kene ki kalenti lamba ke jing kristam jing ki lamba ke jing la jiki ban praktis ban ilakai bha ban simru atat ya kataka jengmut di perkal ne karai ban tre sistem ban pos ka thong lemdang ni tre sistem lemdang ni sim ya karai rangba ni nam pos ka thong kumba kini samna la ni ya ka alenti